ka jingkan at kabajur bha kadang jia ha khaput atari ban waga namarba ka Pakistan kalakantaj ban pediang ya ka jingwan phai jong kinong song jongka ki basha pen phai biang na India ki borpit ya katanat immigration jong ke India ki lepentikna ba ka Pakistan kalakhang ya ki jakap diang briu jongka nado kapor prabaje menstep menta kasngi bat kabala pelong ye ki peungut ki nong Pakistan bakin sakut ha khaput ki telong khubor ki peni ba ki nong song jong ka Pakistan kenthop ye ki temen ki kenthai bat ki khana menta ki lahap ban mat ha ka jing e klem jakasa klem bam ni klem jing shai halor ka kerdan jong ki ka jing pahara ha ka ataripos kalanang jorbha hapdeng ka jing sneukhia halor ka jing kentaj kensan bat klem daw na kaliang ka Pakistan katai ka jingja kalapanmi ya ka jing kentho ka bajo ha ki ransan social media ha ka ba ki babon ki ong ba katai ka dei ka jing le ran ya ka Pakistan penban persya ya ka jing yeng jong ka Pakistan ka sarkar India kala ailat ya kinong chong jong ka Pakistan ba kin lek phai shalaying langba u khaput atari waga tat hadu ba dapan manada kumwaipat ka hukum kabatmai na katanat kampo ying kapan kala ya ka jing pta jongka ka bamanswa ka balapta ban khang ya ukhaput na do kalai filtering urisau na kabanta ki bomtip da kispa ngut kinong Pakistan ki layat laj hakasngi bakhat do jong kapor balabu kham manswa ka balapan mi hadin ka jing sha thombor ka basharkai hapa halkam ha ka arpru artari urisau ka balashim ya arprum riungut ki mensimbriu ka jing pendam patba ya ki bisa na kabanta kinong song jong ka Pakistan kadai si benta jong ka jing kentho batang e jong ka India halor ka ni ka jing sha thombor ka balapan rem jur kum ka kam lekno ka bayat laj ya ki put kisam hapo sitayo hadin ba ka sarkar pdeng kalapan mi ya ka jing pta jong ka hadu ras pangut kinong Pakistan kenthop ya ki san thusan ngut kinong mikmat bat kinong kersan jongki kilamino na India langba u khaput atari bat waga ha ka ju kopor kumba khatsan pangut kinong song ke India kilalek phaino na Pakistan ha ka jing pen ibor ka bahe ban pentrikam ya ka jing ta jong ka sarkar o menteri kampo ying jong ka sarkar pedeng o Amit Shah oleh kendo ya baro ki menteri rangba ka jela ha ka tayo baladep da ka bapta yaki ban pentikna ba omdon uwairu unong Pakistan ubasa palat yaki por balabu